Ther Phria ha ka Shnong Mooshrot ha West Jaintia Hills District ha Meghalaya. Kene ka jing Ther Phria klap penjulor bon teli ki yeng bat ki jing thong jing tep bat om shemladon kano ka jingja bas ngosi halor ka te ka jingja. La penlong ya katu kat ni teliki program henen kasngi kum shibenta ban rakhe ya kawal TBD hajar arpulai halor kapang yes we can end TB ha West Jaintia Hills District kum shibenta na ka jing rakhe kindon ki program ba pher ba kinthop ya ka jingele kai drama ha ki surok ha lau theme lat thalabo jowai ya ka ne ka jingele kai drama la shibenta de ki nurse ka Dr. Norman Tunnel Hospital ha ka jingidan ringkat ki officer katanat ka kwat ka kia. Ya ka ni ka program las dang hapo ka National Tuberculosis Elimination Program ka District Health Society West Jaintia Hills District.